kum shibinta bat kentiu ya kasap kapong ki samla bat ki habret bat kumju bat penpau ka parthe ya ka jingdon ki chaka ba itnat bat ban penne pensa e lariti ka dustur ka ohai marchnong society kan penlong ya ka cherry blossom festival araja apwar nongstoin hau bna nai weng taus nam uba chiji el sangriang ulai thu ba ka jingthmu ban penlong ya ka ni ka tamasa ka longman plela e ki tu ki samla don sam bakin peni sha ka parthe ya ka sap kapong ka bakidon bat ka society kanyara pro ya ki bakin la ban penulong yala ka jong kasam nakaliang ba niki frankson marwen general secretary ka te society ulai thu ba ha ka te ka tamasa kin dan sibur ki jile kai ba kan thop ya ka jacob rowai jacob shat jacob thei bhabriu ka food fest exhibition ka jacob ni riam tanrai kamis an master cherry blossom bat ki wei dia ikam ki bangin ang perkhat chen nangi che khamat kalong bangin yo ban china lani ban thau ki lat penyo kam penyo jam la kalong ye ki hebret oi iki hebret ka jing thu ban kong e ka jing kalong ban yarap iki ban kentiu ka sap ka jong ki andre kham tam e ka ni ka prathai ka bangi kerdu kam kerdu jam lemba ka ni karon sang lani lemba ki jing thu bi jong ni ni ban snakam lani ban generate kita ki employment opportunities ya ki riu don sap lani ki riu ki don sap na ka ni ka dong ba ka thain ka jong sakawi ru kalong bangi kwa balang baki festival bakum kini nginyo etakalat kerensan bangi nyo banlong kum bangi rakhi lani ni panlong yaki program ban penek ban len ban pensa kan mau ya ka jing riuspa jong ki jing thau lani ki jing panlong ki bo ublei nong pu nong thau upanyo yangi ki khasi khamtam e ki nong west khasi hills kibadon hapo uni put usam jong kani kari khasi kebayar ke jongi kawi padru ka objective la ni ka jingthu jong kani ka kanbun ka jongi kum ka society kalong namaring school thu ublei ulakar khushi ka de e ga dong bar ka thain ke jongi lomba ki jingjangam jong mai mariam lomba ki jingdon ki sai berumphum oi ki lum lan ki sintai lum ki prepare ru balong sya ka buram bar ka bakring ki babun se kani ka dong bar ka thain ke jongi kasinjam ga jani nomor kata lembakin ki iki barok ki bangiyo kum kasinong ka thau dan ka dong ka thain ka deru sa kabanta ga jani kum nungin nangile ban mobilize leni ban shim ye ki sinjam kum nu banang kantiu leni banang pan wau prathei ye ki jaka badonam jaka district ka jani ban kila bandon sibun ki wei patru ki objective dan ki jingthu ga jani nrai kum kasinjam ka baning kong ye kanika society la ni ka kanbun ga jingi ni don ga jingbu thong warla kan no ga jing stang ni bu thong ya kani ka ayom ha ka ba ni usuntiu cherry un sami lani kandei ka por bu un hu itanan hagini gi banai nang ni shakman kata gamun ya bangin si hi ya ga jing itanat jong nu ding nadu uni oktober lani kini ki banai talang Tino margata kathong ka baning kong e lani kum ka sinjam ka baning kong yang ikum ka kanhuan kalong ban penlong ya ka cherry blossom festival arajara wa tangkum ka jingtem ha kini kisnam ke balalek no ha ka jing shisha uni ukanja jing thung boku itana ubat basya uai upan kup ya ka dur ka internet ya ka dong berkatanya ni ka district ka jogi kalau long kamslem den re ka jing bompat la ka jogi bantap ya kita ki badon apa ka district ka jogi ni penban baki we ki bril ke mana isbar ki ka jing mentoi ki ru ya kata ka possibility la ne kalat bakumno pani pan perthai ya ka jing bhabriu bar ka jing internet jong ka district